suggestion nga priang sunubha page kani ka video jonga langba kani ka sngi ka pamanta tanga ai khuble ye phi baro ki ba chukpe ki video jonga kitu ki ba kershan nga kitu ki ba share ye ka video jonga ki ba pa hoi kani ka jing view ka jong phi ka ba ki ai bor ai man sem nga khana ba ngayo ban sam chpi ka khubor ka bokor dor ka jong blei hoi langba kata ka jing kershan ka jong phi ka ba ai bor ai man sem nga bangala ban sam chpi ka khubor ka balongkot lani ka khubor hokno hono ki khubor ka bangakwa ban sam apding jong phi hai ka bo ublei ubu ingasla jong perthei om na ba bangasu im langkar lani bangasu im sarong hakane ka perthei ubu ingas ne perthei banganyo ban sam ya ka khubor ka jong u saki bepat kitu ki bempat tip ya ka kerting ka jong u ta ko khubor ka bangakwa ban ya pusan bap ya kane upor kalong ka jinglong sanran ka basisha te hakaba yakren siphangi sanran tang haki gospel bat ki kam ki apostol la siam balatho kumba aspa laipho sen te ngasim hagane ki sanran kamut ayo ta ka ba ngasim ye ki sanran kumut ka ba theu ye ki nong bot jong kin u kinong hikai ladingi phai ho jisu kumunong panim pat kumunong hikai udon laki jong kisanran ladingi phai udon nisu udon laki jong kisanran taladingi phai moses udon laki sanran pat kunta tete jai ladapi phai ha gospel jong marcos kalanong ga phra ka dokot ka bal kalai phu sau ujisu uang jar ubamon banbut ladin jonga ai ba unlen yeladi ban ba yela ka ting phna ban but yanga hanrei ka jingli pat kawan hang ni hatung ju perkhan ni em yala ka ching im jongi kumnong in im ke e ka bangi le ke e ka bangi sakhi na ka banta prai ji su kum kisan ran jong ta ka jubab kalong ka tu ka jingli ka banong kumnong im kamot kumnong im ka jing im ka baman la kasung ha ka porthe ka badap sibun ki jing pensoi para samla utrai jesu ukhot yangi bangin len yalade na kabanta jong u hapding ki chimpen soy jong ka pathei ta ka ba apat ke e ke bangi le kamut ka batheu ye ka kam ki bangi trei ne le na kabanta utrai jesu bat kat bangi dang im masla jong ne ka pathei ka badap tang ki jing jinjar bat ki jing e na kabanta panilap ya ketien jong trai te para samla jong trai jesu ukhot yangi bangin ba yala kading phana kabamot ngi bangi kit ngin ba ikijing e bat kijing jinjar ki bangi yakundu ha kijing im jongi bangi dang yalap ya ka kerting jong namar sakane ken la khot yangi om tang ban ngit hanrei ban sa stom la de pi puli hai petros nongkong petros ar apwe ke e ka ba ni sakri ka ba mut kumno bangi sakhi yo jisu try jisu ka ba ha kani ka perthe ka badap daki play thau ba punjai prasamla utrai jisu ukhot yangi bangin bot yo kamumut bangin penyisrim yu ujisu bangin budru ya kicing hikai ujisu uba dap da kicing it bat kicing isne ya ki beduk ya ki bajanjar bat kumta tater ta kumta kum kipra samla kajing khot kalong ladeng kwa panlong kisanran pasisha jong trai jisu tongin le ya kini ki laitale ki banta ni kum kisam la tongin yai bot ya kini ki laitali ka banga ngabu apding jong phi kumnongin im ke e ka bangi le ke e ka bangi sakhi to yai ten linti ya kata ka ten jong ple ka ching jong phi tangkani ka khubor ka balongkot ngawa anra shpi nga pakani ka por ka bamata tu bleng kur khu unirap ingilang baro bangi yo ya ka met ka put khia bangi yo ban script ban lai lut skripan pandon burom ya gating jong try jisu
nakabata ka burom jong amen.